Keblai pi baro syakatup ke borjingi ke Don Bosco Media Network. Kimat bekongsan mentah ke sengi kilong. Berngem ke KSP ban kange ke surok ba Shillong Gohti. Pasyat ke KHDC ke kam misai langdong dai maus mai ke District Council Affairs. Kerpat ke seng samla shnong na ke DC ban kang wine store lai sengi. Bat klem syong taj pet ngor ke BSF haki kapot India Bangladesh. Bat mentangin pas ke kubor bakangnya. Kedor bartalang ke Khasils Autonomous District Council KHDC kelayatai halor ke jing berngem ke sengnyam Hindu ban penlong de kepadan lenti ke surok pa Shillong Gohti lada empli hapo shipau sengi ya ke krem mau jimbun mau senram na ke benta ban le nyam Hindu. Ya kini ke jing tainya lawan ra do ba balajit rani MDC ke nongpo ha ke arpau terik nok pra haying dorbar KHDC lingba ke 0A. Kiblay shimenta hakini ke jingatai kilong ba Titos Khan, ba PNCM, ba kiwe-kiwe ke MDC. Empat laban tip ke ekarai ke belami na kini ke jingakren haying dorpar ke HADC. Hindu, sila don ni ke jingmu banwannya pikrim. Hang kia ko mau senram. Ada jaga ko dengan om kekrem mau jembui. Berok itip kung ki kun kasih haram bagani ketika wei di krem di tanah jadi kejaga juga ke bapau nam ke sunang sunram agak baudang umau ubah pela itu kejaga lingkut ya kini ke krem lari lasuman lapet dari sunang sunram rentet kehiman agak develop dia ke kejaga but layo ia scheme bapel let's say lagi telah sokan untuk tourism nak asal culture lagi wei pat kita hikmat tu tunjuk ban penitena ia ke kejaga pun kawai lagi jaga cukup kai ke berpaunam akan negeri but kalau kita jadi sisya ban kani ka jaka jmoka kala kring wat ya ibril di banabar oh ya Islam ko mensuang ini ba piladon lu kini ki noman na sabar turis bawan na giwipat di jelang ibala sedang kumno ban tulong itu jaka pemban kum jaka manilai don di bawah lek bujang tu dan bawah lek dot tentu dan belum rakso, rakat, mentar-ter, dan dibuat buk sentil. But kani kejinglek kejumpi kelap pelong ya kesenong, nakapor sekapor ban ayah di maaf. Bagi dulu bawan cuma kaya kejakan, kim day ban penjabok, kim day ban penjatlia itu kejakan, kim day ban pelong ya kan kejakan menilai ini kan lomba tik kejakan cuma kaya dan tik yang tahu. Kinongelam ke KHADC berkentup yu bak penyat sing CM CEM bak PNCM Deputy CM kila pasyat bat tet kti ke jingdawa jeng ki arpwe shnong ki badon haki MDC polling station misai langdong dai bat mausmai ban penne ahmau shinrut syakatanat District Council Affairs DCA Department jong sorkar jela bat syakamit trekam jong ulat ke jela. Da kini kebut ke pausyai bak ke jingdawa jeng ki arpwe shnong kan shimpor ban urlong namar kelintiyat kelong kebajingai kat ba kepor kelanang lingkot. La kata kinongilam jong ke JAC arpwe shnong ha ke jingilam upa Jeremiah dekar kila penpau ya ke jing sngongu ya uba penyak sing sim bat uba PNCM bat menta ki don kam ban netiet ha jingkang uba Preston tensang usembut menteri rangba. Kasih ngelawan up ha ka bedai berkatu ke jing dawa ke jungi kaba men ha kene ngelayat daga public meeting bat daga jing talk beper dan rei minta kesengi ngisngau ba nyelayo ya ha ke jing dawa ke jungi namar nyelayo ban ya kendu ya u chairman jong ka KHDC ba lamprang blak bat kumjuru aka juk po nyelayo yo ban ya kendu ya u chairman jong ka selection committee ba PNCM nang ta ka juk po ru nyelau yo ru ban ya kendu ya u secretary to the executive committee jong KHDC minta kasi nyelayo
ya ke jing pensyai naki bala dia keren menin ka session bat kala dia pas mentah kan salai syaka DAC bat DCA bat ban yo ya ke jing monjur na u lat ka jela te hakabi de bekane na kaleng jungi ngi singau ban ai kublai ya u ba penya ching sim u ba la sngap ya ka jing dawa bar ka jing kang ka jungi ki pajba jong ki upgrade li gisnong bat light li polling station nang ta ka ju ka por ngi singau ban ai kublai site sin ya ba PNSIM u ba longkum u chairman jong selection committee ba la le stom hakabi de bekane ka jing dawa bar ka mat jing kwa ka jungi kumjuro ngi singau ban ai kublai ya baro ki badon ki don benta kumjuro ya ki MLA jong ka KCDC kaba kila wanra ya kene ka jingkwa ka jongi hapo ka session kaba menin ka singi te nagaleng jongi ka ki arpoitli kisnong nisnga ban karpat ya u ba Preston u badai u minister badai pek ya ka DCA ba singa bha ban yaraplem ban singa ban singap ya ka jingkarpat ka jongi ba singa bha ban le kloi khnang ba nagaleng jongi ninyo ono ya ka jingkwa ber ka jing trang ka jongi bagin don baik hak motion road constituency ban thep bot ha ni u banai ban wan te nakaleng jongi ngi karpat ro ya ki upsar badai pek hak bede berkane na ka KCDC bas ngobha ban pha an woodwood namar ka kum ka jing tuat jengmut ka jongi kumot bahado sitarik alne lai puai kum ta ter kandon ka cuti te nakaleng jongi ngin sa ngin nam bu tang katne ndre ngin sa wan budin ro hak bede berkane ban ngin hak ni kisngi ni ngin sawan ya kendo ya uba Preston ro ban karpat karpon na u ban persingau sya u bangi don kam ban ne abek hak motion dot constituency ngim ladangi ngim ni hak motion dot constituency nakaleng jongi ni kit ya ke jingjar khamtam hakayat ke yeng namar ka jingjingai kalong kaba shabneng syakendau lada ni don bat ni yo hak constituency jongka ramrai jengam constituency Leshman Kinongelam kesenjuk seng samlash nong Shillong City ha ka arpo terik no pra arjar arpusau ha ka jingelam usamla Vivan Richmond Karkongor General Secretary kilakerpat ke Deputy Commissioner ke East Khasi Hills ko kong RM Kurba ban khangi ki wine store ha ka arpusau arpusan terik no pra bad ha ka shiterik ko lalengkot arjar arpusan kumbajulong man kasnem Kinoyalam kini keseng kila penyeng nia de keboong ha ka arpusau terik ki knarit ki samla lot ki samla bat ki pat kristan ki ya Carol keling ki dong kesor Shillong kamlong ke be internet ban pli ki wine store ha kini kisngi kila pen ken mauru ika kong RM Kurba bah ka ayom puja la khangi ki wine store hadut lai sngi kila pen pau ke jinglengo bah kini kesnem ke disi kila pen bena ban khang wine store tang ha ka arpusan terik no pra Nakaliang kesenjuk ke labanjori ke disi ban khangi kedukan wine store nadu ke arpusau arpusan terik no pra bat shi terik ke lalengkot. Senjuk seng samla Shillong City bat i disi mentan kalong halor ketuka hadian bakami ketu notification bakin ai dry day tang haka arpusan terik jong u arhajar arpusau. De hajing sisa hakipor balalet por menchua si ai dry day nadu arpusau arpusan bat ka terik. De ngingit scam ba IDC insim kia mardor ya kani ka jing pensau ka jongi nakaliang ka senjuk khamtam kani ka arpsau tarik lei ka dei ka wei ka ba ki breuk che rakhi ka Christmas bat ki balang ki bofer ki ya ki Christmas carol ki ya ki da ka ba pli ki wine shop ai kalong ai ka ba internet ki khana mo ba kin ya carol kin sunglia sobha kin roi jing roi Christmas jongki ai te nganget scam ba IDC in simkhya ya kani ka jing pensau jongi ka senjuk buat ba ka arpusau ka arpusan buat ka sitarik hi kan dei ka dry dia kumba julong hakipor belalet te hakoi ka matru aku abang ka tharai ka state kanum dadu hi ka revenue jong karu anda ka khang hakini ki laisngi da ka dry dia kini laisngi namar ba kila abun ki jing pelong tamasa jong ki ai te ka tharai da khang tang ini laisngi dei ai dry dia tang ini laisngi kam numdan ka jing ta ka state jongi kai te nganget scam ba IDC in simkhia kan ka jing sngau jing persngau jongi akoi kaliang ru dang isim yakoi ka benta omba ngi kran jak nak benda ka wei ki jaj ben reu ndrei ladai ki puja la ban khang hadu laisngi sausngi te tang ini Christmas ba balai ka state kamla kan kum i head of administrative kan
Te kumentan halor ka jing kenduk jong iru iong ba kamdei hapo ka yu jong i. Te hendrei mindap hai biang sipo ka West Jantia Hills pada kumnui DC la ban ai ka tu drai di dadu arpusan bat citarik. Te saisian biang isu kerpat nakaliang ka senjuk ya i kibor penyai ka district administrative bahkan simkhia halor ka ni. Klem Shong That ki BSF ki la yengs kem triang meet sngi ban pit ngor bat ban yadai ki kapot India Bangladesh ban khanglat ia ka jingrung jingmi tu jeng ki mar ki mata na India sha Bangladesh bat na Bangladesh sha India. Haga khat khandai terik ki la yok bat kurup iki mar ki mata ki basong dor umduna shipau pon hindru paulak tingka na kapot West Jantia Hills. Kini kimar ki balatmu ban shalantu sha Bangladesh kilong ka kiat thang rinsun ka thuk bat bun jat ki we kimar ki mata. Ki BSF ki lesma de ni ki breu ki bakit ikini kimar. Haba ki la lap din try kini ki nong khai tu ki la bread ikimar ki mata sha klau bat ki la krat chalau ba lausan. Ki BSF ki la IT kini kimar ba ki la kurup sha office Central Custom bande kat kum kaan. Ha kajingilam kaseng Neutrap Integrated Territorial Organization ki hito mau kurwat circle ringkat kajingetrelang ki Village Defence Party VDP ki borshnong ki sankur bat ki nong teri office sarkar ha ka arpau terik no pra ki lepen khoi par ya ka yo mau kurwat berok kawe minta kini ka yo ka lekup de kedur kadar ka bakhoi basuba ki pai ba ka mau kurwat ki lalong ki bapet ngor ban rat ding khong ni jing sniu ki bami na ka kyat bat ki drok la penchong shit bat penchingan ha kini kesngi do samla Vietnam nong sit ba pen kraw kharjarin bat kinong elam VDP Kamtam yakini ki judge jing sneu ki badon hakane ka dong ka than ke jongi nakaliang ka seng ke jongi hakini ki benai ki balak nila sedang ban khenra yakinong di drok yakinong dikiat kumta ter ban rat ding khong yakini ki jing sneu nakane ka napo jong kane ka yom korwat bat lengba jong kane ka step kalong kum ka Christmas gift yakinong shong yo kamtam hakini ki than basa do hangne yakaba dala ki jong ki khmat ngila julab barabor bakade ka jaka ka bajak klia haduk kata-kata kumta da ka we ke jingmut kaseng kalayarai bahakane ka sngi lengba jong kane ka step ngin penlong ya ka jing pen khuj lani ka cleaning drive ya kane ka dongyo siteng nang ne lengba jong ka seng harenkat ka jinga trelang jong ka borsnong jong ka mokrwat ki VDP jong ka snong mokrwat ka seng kenthei jong ka snong mokrwat nang taki volunteer snong jong ka snong mokrwat omtang kita harengila lek chaki office ki department baper hapo jong ka Southwest Kasihil district ka jongi nakata daw lengba jong ka kapor ka seng ka pha e ka khruwa sya kito ki department baro ki balai don kitilang rengkat bat ngi ban penbit penbiang ya kan ke jing penkhut ke jongi ha kan ka setiap ke bamenta ngi pha ya ke jing ai khublai kerpang na ka benta ka police department ya ka ba kala trelang bat ngi kala pha hangi ya lengba ka tanat jongki ka fire service ba kila don rengkat lembat ngi nadu hne men step ka jing khublai Kalek sya officer in charge jong ka fire service jong ka Mokrwat Southwest Kasihil district ya ka ba da ka jing trai sitom jong kiro ngilayo ban pen urlong ya ka kam ya ka ba ngilayo ban sat khut par nadu ki kendong ken srot jong ka themio hangne barok away ka jing khublai kalek ru sya video jong ka Mokrwat block ya ka ba ulaya don rengkat lembat ngi lengba ki staff ke jong lengba jong ka Kahil State People Democratic Party HSPDP ha ka arpau terik no pra arjar arpusau kalapen benahan ringut ki kertong ki banyakun ha ka KHADC bat arngut ha JHADC ha ka election ka bansalong ha ka arpuai terik rempang arjar arpusan. Lapen benai kini ke kubor da General Secretary ka seng HSPDP ba PL Rintathiang. Presiden jangka parti ba KP Pangyang unikun na rambra jerngam bat ka persatara jong ma hoping stone lingdo ka kong badariti lingdo nonglat kan yakun na nongstan. General Secretary uloong ba ka HSPDP kan sa penbenasyan ye ki way pat ki kertong ki banyakun ha kini ki arteli ki ying Darbar District Council. Uba KP Pangyang lapen bena ba ka HSPDP kan yakun ha kini ki election ki HADC bat JHADC halor lai teli ki pangpedeng kita kilong banyada ban penne bat ban penbha ya kajat penrio. Kepor, ketin permang, kebengidon kum ke parti,
haka pengilayat menta nyopo sem tam haka dis council ngilala ban penmi kumba nyopo tam ki MDC Khasi Hills autonomous council plus Jaintia Hills district council ngila don ki MDC min show wacha ko ka Garville autonomous district council ngila penmi ru kumba san phau tam ki MLA siya assembly te kum kata ka party ni lecho pai ba menta da ka jing skam but haba shy ba wala ting lai i kum bangitlot henry ngila syakri kum ka party ba ya syakri lengba nadu ba seng ya ka state hadu menta ngimpat kala tin ngimpat sekala ya ka norim jo ka party but ki phang perkhat ki don lightly ki pat ba ki don lightly ki mat perkhat lengba kanika syakri jo ka sikshidul ko wei ka long ka phang ji ka long ban penne pensa kabar kalong ban yada kabalai kalong ban penba te kum kajing mai phang thendiat baleng kwa ban penne pensa ni don kata ka matrilineal system of society mo kaban penne ya kata ka jinglong kerpang jung ki long kami ka status ban ai ya ka jai ya ka scare nin yang skam bakan long kenta kabar ni don kini ki dorbar snong ki dorbar hima ke ikhtiar ke bau menbarim ke ai ni ngim kwa pan kelai kita ngim penne ya kata ka hok sensar kada jui lah gade snong lah gade hima lah gade juga district council nang tangi don hang ni ya ka ban yada ni kwa ban yada kalong pakidon ki ai ki ba ke jebri bo kerpang jungi kam la ban pediang ya kini ki ai ki ba na ke jebri ko be ya jung kari India nak kata daw hapo kata ka syati juga siksidul HSPDP balik sa dawa ya ketu bong penbaik pat penbha ya khat ara mar hang tu la thau baki ain paro jong de jebri jungi ladangim yo ka ban amendment ya khat ar AB baron hagani ka haga paragraph 3AB jong ka paragraph khat ar jong ka siksidul penpai hang tu AB kamut kum ke UCC ki ain ki bomi habat ni de hang ning la ni bos katungi shifting ya kata ka citizenship amendment bill CCA dak jinglan ka siksidul eda ini mo bat unta tater lekot kata kapakadu ban pen baha lesi kidon giriti du sujuni nyinang pen baha kabangi ong ka codification idor basnong la ban pen baha shu kat kum gajin wa ka po kini giriti sensar hima isim ki sardar ki dalai yu haradar kiling do ngila ban codify kum kecing ton kam kecing apa biang kapo nak tak daw ibu baka yang ke SPDP kat nungut ngimtip bangin job bengi kermen barok bangin pa sa ka election Kinongyalam kasengsan hima Voice of the People Party VPP ha ka arpau terik nopra ha ka jingelang ba hatirot sing Memorial Hall Mairang kilapin ithu sawut ki kertong na West but Eastern West Khasi Hills kibanya kun ha ka election MDC na Mairang Mautha Rashan Maushin Road but Rambrai constituency Chairman ke State Election Committee Dr. Kara Chen ulapin benai ki kerteng katau ba John Jeffrey Basayamot na Mairang ba Powell Soklet na Mautha Rashan ba Birbor yang tem na Maushin Road, ba uba Bonnie Roy Lingdot Lingkhoy na Rambrai Jerngam constituency. Hal kini kejingelang ladon lang uba Arden Miller Basayamot kinongket kam ke parti na kita ki constituency. Kiong o habang lay job udang ilik kirbek lipat sa surah udang ilik kirbek lipat sa yaw syahat o kipat pari ni ko apa hibit snutu ho ngil job sawut kiemali ngil job you MP haganing election MP kemada kabala pini syai bakal don ga jintrang jogi patba bakan hon kata ga jinkla haga sensyar ga kana ndai sawut KMA nyempa ban sensyar ya gani ka jela ga jini ban sensyar ya gani ka jela ga jini ngidon kam laipo arnot KMA ngidon kam laipo arnot KMA banyo ban bat ya ga bor sensyar
ngingim ai dau kum ka parti nama ba pijit ini tang sawut ngin le ayu andai ni persang ban pendat ya ka kamam ban pendat hok la ka hanga yin dor bar thawan bat kum bangi chuang la ka sarkar kam sap iki mat ki bangi dei ban ra sha surok ngin ra ngin ki sha surok o shisha ka voice of the people party ka parti ka ba pen pa pa bagan dia ka parti ka ba compare pa nagi wei ni parti kala ya shisha haga linti ka ba compare nagi wei pa kani ka bani le man taru kani ka ba pher tam om ji don ki seng sang perthai ki ban shim ne ka sin jam banwan ban pini thu hak ma upat pa yang lagi kertong ki bani ngelasai ni wana ni ban sei kini rang ba ki ban kut jumut ban ai ni shakri yo pai pa Limba ka voice of the people party. Laga lo ki constituency ki jongki. Laga lo ka dong ka thang ki jongki. Laga lo nang taka ri pa ka jack mri. Ri urang ba ki bala kut jimut manai ka jin shagri ya ka jack mri daga linti pa ka nongrim jong voice of the people party. Ngindang hak ban lik ban pin snow thu iki pai ba. Namara ka jinya linti ni snow thu. Kamlong ba sup ban pen kalai ya jimut de jim perkhat jong di pat ba kamlong masuk banongi ki pat ba ino ya ka tugur kom perkhat ka rim de jong di kanun poi kanun yalam ni sakalawai ka basyan o kamni masuk banon ra ya ka kom perkhat thmai hakasan hima hakasan sima kamtam hak election baka election kalalong kum ka kinja ka ayom lekmen ka ayom yo jimentoi kaayom yo kabu ban ra ragani karu perkhat ka bathumai ban jien no mitmat klem dak mi linti AAM nagi candidate klem dak mi linti banyo jimanto shimat klem dak perkhat pat da kumni da kumtai kamong shisha ka basuk yangi isnotu rengi smoban ayo yuble nyima tumgin nangalam jaka party naga por shika por ni jupen pau yagani Bangimla kerana ainu iublay, ubla da, ubla care, ubla ri, ubla sumari. Karibhoy District Christmas Committee hakajan mit kat kandai terik nok pra kalapli pat ba ya kasing oit klung jisu bat kajing penriam itenat ya kasor nong po ban pediang burom ya ke Christmas bar usnem thamai arajar arpusan. Uba Mirul Bonds MLA ringkat Additional Deputy Commissioner ba MB Tongper, President Karibhoy Christmas Committee ba Donald Rimbai, ba plelat tiuso kiri orang ba bat kipat ba nakasor nong po kila penshingan ha kani gasngi balapan me ya kilaj ba itanat hanong po. Christmas kesini ke bangi kemen ya snow tenat ngi tendu siing sistem
Usnong si Thao, si Paralok, agi benta, agi batia. Bat kalong gigi ke basro tanah, bat kani ke komiti, kala ban penlong ya kani ke program, hamtam, na kebenta ban penitenak, ya kani ke jaka, dan ke jembu, ya kani ke lain, ke penitenak, ke jembu, hamtam, ya ke syumat, kani ke badan hadirin dunia ini, kaba peni yang dengan lombriu krai nong peni menjadi Yesus Kristus asla percaya. Nomor kata, kadi kesor nompo kabi it kidungi, idon sibun kidong song senong, idon sibun kijengge, idon kibalong Kristen, idon kibompat long Kristen, idon kibanang long Hindu, idon kibalong Muslim, idon lagi jong kijengge idon compare. Dari kapal kongsan kalong bahagian yang jinglek kemen Christmas kejungi ngiya kemen lang yes no tilang bantung dada jisu hikai yang ini kubno bangin ik yang permerjan kumangin ik yalade Bat dakitu ki khobor ngilapoi shikabakut tat haduk pengdeshan biang kuble shibon.